Toyaro yau try, Piki Shakri, Kijong try, Bato Pendon Buron, Yaka Kerteng Jongu, Piki Pailan, Kijong try, Barolan. I kublay pi, Haka Kerteng Jong Jisu, Ka Kerteng Bahalor, Ki Kerteng Baro, Ka Kerteng Kabadai Hok Ban Yo, Yaka Jing Yaro, Bat Yaka Jing Mane, Naka Jing Im Jongi Baro. Nidwai Bo Blay Ungerku, Yaka Jing Asulok, Haka Nigapor, Naka Ktien Jongu. Ngin Kteng Biang Yaka series, Halor Jongatin, Ngi Kam Krau, Yaki Nongjok, Yakabala Pensyong Nongrim, Haka Shikiu Paul, Shaki Nongrom, Glanong Kabapra, Kadkot, Kabalai Punyo, Rom, Pra, Lai Punyo. Tungin Pensyak Skor, Yakaktin Kajong Blay. Henry, Hakine, Kie, Baro Ken, Ngi Jok Tiao, Da Uta, Wabala Yangi, Hakiway Paki Kantin, Ngi Long, Kam Krau, Yaki Nong Jok, Da Uta, Wabala Yangi. Naki Katlai Tali, Kishiti, Kijong Paul, Kibadon, Haka Testament, Kabatamai. Nriu Tali, Nakita Kishiti, Kidei, Kiba Upol Uto, Haka Por, Jonki Jinglek, Lenti, Missionary Jongu. Tungin Jer Kerteng Yaki, Katkum Kipor, Kibau Tho Yaki, Utho Shua, Yaki Artali Kishiti, Shakinong Thessaloni, Nantapat Utho Yakashiti, Shakinong Galatia, Nantapat Utho Yaki Artali Kishiti, Shakinong Corinth, Bat Hashwa, Ban Penkut Yaka Jinglek Lenti Missionary Kabalai Jungu. Tho ya kane kashiti shakinongro kashiti shikinongro kadai da shisha kashiti kabau pol uai yeki jinghi kai kiba kodor kiyadai ban kajinget kristan jongi kajinget kabahau Jesus Christ Henry kane kashiti kadonru Kijing hikai kiba kodor kibiyadai yaka mensim jongi kibiyadai yaka jingim kristan kawaman kasni jongi hakabau Paul Ukraine syapang kajing pen keladorno yaki jingmut jing perkat jongi kinongbot jong Jesu bat bangin nom pensrem yalade Bat kaneka pertai, bat nangin long, kinong bot u Jesu, kiba chok tiao, yaki bor jong ka jingdom baro, mangin long keng, kiba kam krau, yaki nong jok, haka jingim jonge, haka jingedei bat kaneka ti, ni kam krau, yaki nong jok, nilayo banya selok. Yakin real teli kisembok perkan. Tongin penkedbau yaki hagani kapor. Ni kam krau yakin nongjok. Namar ni jok teo yaki por kapok. Kiba trei hagaji im jongi. Ni kam krau yakin nongjok. Namar ni jok teo yaki jing pensoi usoitan. Kiba wan hakaji im jongi. Ni kam krau yaki nongjok. Namar bangi jok teo yaki bor kiba pen artatin yaka jing don ringkat ublay
haka jim jongi ni kam kraw wiki nong job namar ni job tiao yaki bor ke bayale ban pen ya klat yangi nau blay haka jim jongi ni kam kraw wiki nong job namar ni job tiao yaki bor ki ba penok mensim yaga jim jongi ni kam kraw wiki nong job namar ni job tiao yaki bor ki ba pendok no yaga jing hem ka mensim jongi ban syakri yau trai haka jim jongi ki ar terlipat ki sembok perkat haka ni kapor ka menengkong ni kam kraw yaki nong job namar ni job tiao yaki bor kiba pelong yangi ban le sting yaka jing ya day jongi badu blay haka jing im jongi ka jing le sting yaka jing ya day jongi badu blay haka jing im jongi ka jing ne Kristan kadai kata ya kabala pensyong nong rim haki jing le niam ke bashabar hanrei haka jia day kaba im kaba bet kaba ngidon pat blay Kristan nong bot jisu bashisha udai utake badon ka jing ya day kaba im kaba bet batu try Jisu bat halor jong kani ka jing sisat ni sulto baka jing im Kristan kaba jok kadai ka jing im kaba ngi sim kia ya ka jing day jongi batu blay haka jing im jongi Leng baka Bible parok away. Ni siyam ba blay ukren yala kibriyo. Bakin don yaka jiyaday kabaim badu. Bakin am sting yaka jiyaday jongki badu. Kila don ki por ba blay ukren lam bakin nong ya tolapa. Karpang haka kitab jong Amos unong ya tolapa. Blay uladay ban ong da kabatenge igi pailang jong ba undon jing sobha haki jing le nyam jongki ke bashabar le wong na isi wong na ijli ya kita ki jing le nyam jongki pailang jong ke bashabar namar ka jing day jongki kamlong gababek ba ublay namar ki shim sting shabapalat Kile sting syaka bapalat ya ka jingetay jongki badu blay blay lamba ka ktin ju barok kawe ukot yangi bangin don ka jingetay ka baim ka babay badu bat ya kani ka jingetay ka baim ka babay badu ni yo ya ka da ka ba ni pelut por haka jinga selok badu ni pelut por haka jing duai ni pelut por haka bapuli ke ketim jongu berkata katei ya ka jinga day jongi badu blay bat ni shem haka history jongki pailang jong blay habangi puli ka Bible Bani shem haka jim jongi hadu mentah badon shibon ba kibor kibayale ya kaban pelong yagi ban le sting ya ka jidai jongi baru blay kala ban long ka jingbon kam jongi haka jing tray ki jing kta haka kamai kaji haka ne ka jim ki jing puli ki jing puti Bat kiway di kibanta jong kajim. Kibangi penkesan yalade bangim don por
banya selok badu belai. Henry anam la dan lelai. Ya kaban penksan ya kata kajing le sting jongi. Ya kajing day jongi badu belai. Dah kita kikam kiduk kiba hoy kilong kiba don kam yangi hagani kajing. Henry kim day pat ban penduk no yangi. Ya kapor kajing selok badu belai. Kaban day ya kajing day kaba im jongi. Lau kenrat haka jim jongi. Om tang kikam kiduk kijing pule putih kakamai kakaji. Kilaban longru kijing dia pe. Ya ki jongka di kaperte. Kijing sobha jongka. Kirukom im kirukom perkat jongka ta kaperte. Kibala ban katino. Ya kata kajing sim kia jongi. Ya kajing day jongi badu belai. Hakaba ni sim sting ni sim toy no na kajing day jongi badu belai. Belai ukwa yangi ya kabangin sim kia ya kajing day jongi badu. Banam don kanu kaban katino ya kate kajing day kaba bek kaba im jongi badu. But ye pen kenal ya lede ya kan dikajing sisa baka jing le sting jongi ya kajing dai pat ublai ka pelong yangi ya ka bangin sentuh suki nakin nongrem ki jong blai ki pelong yangi ban le iki ki bampen sobha setia ya ublai. Ki pelong yang i begin dono ya ka jiet tiplan ka ba im ban le ya kata ka ba pensob hayo blai bat ka ba ma shu habang i le sting ya ka jinga day jongi bat ublai ka pelong yang i hadok mangin pai di noru na ka jinga day jongi bat ublai blai kwa yang i mangin sim kia ya ka jinga day jongi badu bat hakane ka khubo menta ubleu khot yangi mangin long ki nong job ban job no yaki bor ki ba pelong yangi ban lesting ya ka jinga day jongi badu blai ilong kan krau ki nong job nabar ni job thiau ya ki ba pelong yangi bangin lesting ya ka jiadai jongi pada mulai ka benta ka ba arpa ilong kam krau ya ki nongjo namar ni job thiau ya ki bor ki ba pensniu ya ka jing ya dai jongi bat ki weipat haka jim jongi kini ki artli ki jing sisa ke ya rengkat ka jing dai bat ublai baka jing dai bat ki weipat ka tin jong blai ka hikai yangi bamla dan penyakla yakini kilong kong ki arliang jong ka pisa ka jing dai ka ba baik bat ublai baka jing dai ka ba baik bat ki para beliau. Handrai setan wiele berbor. Ban pensneu dur. Ya ka jinga day jongi bat ki wepat hagane ka jim. Nado ka long ying long sen ka baningkong haka history. Ka long ying long sen jong Adam bat ka im. Ni shen haki kon senrang jong ki arut. Ya ka jing tre jong setan Panwan ra ya kata kajing pensniu ya kajidai jongki kala poi hado uput kaba ukan upen yapno yau abel hakane kanong ying kabenengkong haka history kajing isi ya kiwepat kawan ra
Yaki ke bakatang haka history chong ka long brio man brio. Usaitan uyale manwan ra yakata ka jing pen sniudur yaka jing adai jongi bat ki weipan. Mat ka bahakmat kaba pen sniu yaka jing adai jongi bat ki weipan. Kadai kaman sim ka jing bishni kaman sim ka bapihon yaki weipan. Kaman sim ka bamla ban peniang yaki weipan. Kaman sim ka bamla ban peniang yaka jing ha yaka jing la jong ki weipan. Bat ka bakum ka ni kaman sim ka bapelong yangi kinong syajop haka jidai ka bakan jaman sim haka jidai jong i para brio. Baru setan uyo yaka ban pentak penpra yaka imlang ka salang wat haka jing syakri yo blay haka balang habo yo ban bed yo sambay ka jing isi iway pat haka nongrim ka jing hikay ka tinu blay kamtam habang ipuli yaki shiki jong apostol Yohanes kadon ka jing hikay ka ba syay kadar bangin la da lay ban ong bangi eat yo blay idon ka jing day ka ba bait ba do blay lada nidang isi yaki weipat apostol Yohanes suong nilong tinong syukur darang nilong kumta parom tangkata apostol Yohanes ong kam khor syusyo darang ong bangi eat yo blay bangi dang isi yaki weipat nilong kinong syono brio kaniga peni yakatay kadur jong kajing trayo setan ban pensnew dur yakajing aday jongi lahayang asem hagabalang haki imlang salang baru try Jisu ubala yangi ay jing job yangi yakitiki bor ki ba pensnew yakajing aday jongi barki weipat apostol Paul hikay yakajing hikay ka bakraw habaw ongi kinong Filipi nyaw yaki weipat kiba kambha yaladi kinong job haka karteng Jisu kede kita ken kiba job yaka ladi yakajing sarong jong kanika ladi kaladi kaba beng yaki brio kaba kren beng yaki weipat kaba mlaban pliang yaki weipat apostol Paul uyo yakajing im jong kajing job nakapang jong kajing job no jongi yakaba kum kata kabensil hakaba ninyo yaki wei kiba kamha anyarade play I bore ni bangin long ki nong job in long kan kraw yaki nong job hakajing im jongi habangi job keuno yaki bor kiba pensnew yaka jinga day jongi at ki weipat haka jim jongi to blem ker khuyengi lengba kanika jinga slop haka nika por nilong kam kraw yakin nong job namar ngi job thiau yaki por kiba pelong yangi ban lexing yaka jinga day jongi baru blay ilong kam kraw iki nong job namangi job tiaw iki bor kiba pensnew yaka jinga day jongi at ki weipat haka jim jongi blay unkerku yaka jinga slok naka tin jong naka benta ka borom ka jong uhi amen.